Ta hagini ke por ngadap da ke jing sngongu yo Blei ba sasisian pat ngala ya ke ban wan biang shafi ban ai ya ke ktien ke jo Blei ke badan kam ke bekodor shaga yeng jong pi shaga snong ke jong pi bat shaga jakabaro kat ke ba pidana gini ke por nga sngongu yo Blei ba hagini ki ar lai te yo ngalala ya ke ban wanra ya ki khubor ki biadei bat kene ke Jaidbynriew aga jingidei bat kene ke election ke bangidana khmat jangi menta ngadan ke jingkit kli ke bakrau bat kadan ke jing snutho na ka donot jangaru bakat bangidon la galat bat ke kabu ya ka ban hikai ke briu ya ke jing shisha jong ke tien ke jo Blei ke jingidei bat ke election bat ke jingjit ya ki nong mi khmat bat ke jingidei bat ke jing penlong ya ke riba ke Jaidbynriew bakan poi sha ke buram ke jongka ngitip ya ki nongrem na ktien ke jo Blei bat ngadan ke jingkit kli ke bakrau nga yang hang neru na mar bangatip ya ke jing shisha na ke ktien ke jo Blei nganom la ban set ya ke ei ka bo Blei bo ka donot jonga bat ya ke ei ke bo Blei ukren na ke ni ktien ke jo Blei bat la da pi yang ki nongrem jani ktien ke jo Blei ke Jaidbynriew jangi kadang dan jingkerman re shabar nang ta ngala ngan ong kan lokum ke liang ka ban sangam bat ka bam dan jingkerman syo kalaban yap jelap senan bagan ja senan tang kendiat senam. Badai na kita kedau nga kuak bangan ai pi biang na kini kepor ngala keren syapang ke ketien ke jong Blei haswa jong ke election ngala keren ru banwat yo Blei haswa jong ke election mentag sengi nga kuangan keren ke khubor ke badai sya ke Jaidbynriew bat ke jing temu jong ke jing keren ke dai banga kwa ya kaban pini na ga Bible ayu u Blei ukren ya kari bar ga Jaidbynriew ngapuli gini ga Bible ngalap ya kawai kalenong kaba kta ga donot janga menta baro katto kan esngi ngan puli na ka kitab Sam kalenong kaba shispa khatsan ngan puli ia ke dekhot ke baar bat kini ke dekhot ke dei ke bapin perkhat yang habang duai ke pin perkhat yang wat habang klempat yo tia min miet lani marsen gendit na batia min step bro namar hagawai ke step kat menganang puli kini ke dekhot nga perkhat Balei bau niu nong ruai sam uong kumni hagene ke sam ke besis pakatsan naga dekhot ke bar ngan puli ka kumbagalong bat nga kwa manganong kumneru nga ai kirtang yagene ke jingkren jonga dai dagani ke dekhot hi yagene ke khubor baragawai ke badai sya ke Jaidbynriew namar hagani ke sam ke besis pakatsan kaong ini ke ktien na ke dekhot ke bar Balei baki Jaidbynriew kini Kylli Hangno Uta u Blei Jongki ka kerteng jong kini ka jingkeren jongaru nga ai dagani ke juga ktien hi Balei baki Jaidbynriew kini Kylli Hangno Uta u Blei Jongki dau question mark udak jingkeli ubahia ba kani gede jing duai ke jau niu nong ruai sam bau duai ong try om hangi mdai hangi try ya ka buram kan long henrai kan long ya ke kerteng ke jame namar ke benta jong ke jing isnai jame bat ke jing shisha jame wong ini kiten Balei baki Jaidbynriew jong ke pertai kini Kylli Hangno Utau Blei Jongki bat ke tak ketien ke sawasa haga jingmut haga donot jonga ke tak ketien ke keren si keren nga bat ngaru nga kwa manganong ifinga syong nga nga perkhat namangala don gerta ka bala khamrang ba lesi haga jing syagri Blei
Ngapet ya geri bagi Jaidbynriew nado bangadang sengau to nado bangadang kena. Ngapet ya ke jinglong jong ke Jaidbynriew jengi ado mentai ke sengi hachua jong ke election. Kapelong yang abangan perkhat bagadai yang iru ban pet bahaya kini ke kitab Sam kelong ke bakhatsan ke dekat ke baar bak kini nganget bakalong kumta tik ya geri bagi Jaidbynriew kasi jantya le singalang anong ba ki Jaidbynriew pagarin dia wat ki bawan syong ha kini geri ke jengi ki bamday na kini geri ke jengi Kiba donna do menshua shua ya begini yo hill state. Bat kiba dang yo iya do mentagi sengi nganut banong. Wat nada kim nut banong rei hapo jong ke jingmut jongki. Kin keli gini ke jong ke jingkeli. Bat kita ke jingkeli ke day Hangno Uta u Blei u bangi shad yo I hagari ke si bat jantya. Day kita ke tau. Kani gari ke Khubor ke bang kuangan kren segeri ban ke Jaidbynriew. Ngakren ni kani de ke jingkit kli. Ngakren ni kani de ke jingduai. Ngakren ni kani na mar bang kwa bangan peni sepi. Bangi don kam hadu kata-kata ban sengau to Balei kani gari khat kami hang ni nau niu nong ruai uba iet ya gari bang ke Jaidbynriew. Pite Balei gani ke sam kami hang ni kani gari ke bau nong ruai gani ke sam uong gani ke ktien. Balei bagi Jaidbynriew ki ya keli. Uyo sngau ya ki we bagi Jaidbynriew ki bam tip yo Blei ba em ha ke por jong ke Jaidbynriew Israel. Uyo sngau bagi briu ki siem ki shipai ki briu ki bakrau ki batip ya ke Jaidbynriew Israel bagi ke Jaidbynriew Israel ke bakrau bagi ya keli Balei pat menta syai tu Blei Jongki syai laja Fina puli na ke Bible kani ke keren kong ke Jaidbynriew Israel bat ngan ringdur na kani ke ri na marga yasriyam hadu kata-kata ke Jaidbynriew Israel bat ke Jaidbynriew khasi jantya kadang ke yasriyam ke bajan ba ke Jaidbynriew Israel mensyuang anum dan por bangan penilut lada pin puli na ke Bible pin lap agani ke kitab Samhi Hagalenong ba shispa khat sao ngalingo ba nagalenong ba shispa khat sao kadang kren syafang ke jing crowd jo Blei hagani ke Jaidbynriew bat hagasam ke shispa khat san ula ada dep keli ke jing keli Hangno tau Blei ubangi kren hagasam ke shispa khat sao pite ba ngani ke sam ke shispa khat sao Kau ngomong ngan puli ka barok away kau ngomong men baki Israel gila let me no na Egypt naga yengu Jacob nagi briu ki ba nong way halaga ktien u Judah ula long ka yeng kentang jo Blei but u Israel ka jingsen shar jo u Blei pia aigini ki artali ki Jaidbynriew hapo jo ka Jaidbynriew Israel kawai gani ki Jaidbynriew Judah but kawai gani ki Israel but ia ka Jaidbynriew Judah u khat ka yeng kentang but ia ka Jaidbynriew Israel ka jingsen shar jo Bandala dep ong ke tapi tep uruai ke ke jing ruai ka basngau tenat uang ke ne uang ka duriau kala yo ia ke ne te kala pet no ka Jordan kala let pai no ki lumba ki ringko kum ki lang shenrang ki lumret kum ki khon lang brat pe uang ini ki ktien snga bau kli ki tu ki duriau uang Balei palei ko duriau ba pashu pet no paru ke Jordan ba pashu let pai no pigi lumba balei pi ringko kum ki lang shenrang pigi lumret kum ki khon lang brat pa ka khendau to khnyo akhmat utrai akhmat Blei Jacob u ba pen kelapung yo mau siang ka pukri yo mau shamap ka ta ga dei ke jingruai ka ba snau tenat ka jong niu nong ruai sam ha ba ruai ya ka buram ke jo Blei men bau dan ba ka Jaidbynriew Israel bagani ke Jaidbynriew ga dei ka ba Blei legit ya ka ba un shong apa ni ke Jaidbynriew ka Jaidbynriew Israel ga dei ka ba rit tam na ke Jaidbynriew ka pertai ka ba ke
jinghe jongka kadang dan tangkat ke size jong ke stien Megalaya bat ngekwang anong ifi kampat da day ke riga ba he en reu Blei legit ni ke Jaidbynriew namar ba wat la ka ret ak pertain rei kan ke Jaidbynriew ngani tu ifi haba ka dan baru Blei haba Blei yat bat kan ke Jaidbynriew wat ka duriau ke kala long lenti wat ki mau ki kala ki kala mi bat ba ka Jordan ke yanggum ke kenro bat ngani tu ifi ki lumba ki kenria haba ni Blei yat bat pio igen ke Jaidbynriew ke kala ke Jaidbynriew kabala ye kren de ke Jaidbynriew ke bom tip Blei kabala buram ye ka de ki brio keleng pertai bat ki sia ma ke por ki knyo ini ke Jaidbynriew bat ke kwang anong ifi wat na pi puli ke kitab Joshua Pinlap na kalanang kabaar na kadakot kabasipaw ter wat ka Rahab ka nuti kabasyong a drunken ro ka yeng jongka minba kitu ki arngot kinong sentiat kilet rung karu wat la kaday ka brio ka bam syakri Blei henrei haba ka tip ya kinebe kiday ki kon Israel kasngaw to kaong ngingi kinyo nakabenta jong pia bangi tip bapiwan hang ne namangila jiyo sngaw ya ka jing crowd jong Blei jong pi Napin puli na ka Bible. Haka kitab Samuel ka beningkong nang ka basaw. Napin puli na rinkat ka benyaw ter. Tin ka chong Blei kong ki Philistia. Habagi layo sngaw yung ka Jaidbynriew Israel. Bagi risa, bagi mi apdeng surak. Bagi baay ka sandok jutang. Ka Bible kong kila syapti yung bagi la kinyo. Bagi yung uayu balaban yang akhmat kini ka Jaidbynriew. Ke Jaidbynriew Israel baru Blei kena ke Jaidbynriew ko bakraw an ka kwangan penipi yang ini kepor baka Jaidbynriew Israel hagi tu kepor kena ke Jaidbynriew kababaro kipet syaka bat kilingo kisngaw syaptiang namar ki yo i bagani ke Jaidbynriew kadan baru Blei ane napi puli ia kani ke Jaidbynriew ngan sepeni kani ke Jaidbynriew hadian kumno kalong bat ngakwa bangan peni fi kani ke jing shisha mendagisni baka Jaidbynriew kasi jantia kalong hakata ke jukadur NONGKREN berbore kene ba nam dan mano kinong ilam apa geri ke jengi ke ban shim ke credit oleh sengawi kita dan mano bala ban shim buram na ke bentang ni geri ke si jantia piti balai NONGKREN kita namanga yo ide Blei ubadan bagi ni ke Jaidbynriew na do bersedang ado bentang sengi Klem na nyaw penye ki nong yalam ki bamensua. Henry wat makiru ki klem le egalanti ki badai khambon. Wat lakat taro. U Blei udana prengene ke Jaidbynriew. Nakwangan ong kawai kektian kabang NONGKREN ni gani daga jingkit kle. NONGKREN ni ki nong sinshar. Ki nong yalam. Kerana figi politician ke bansa yanggum ki candidate agini ke election. Dapat baha kumlo fi peniat ia kini ke Jaidbynriew nama udanu Blei. Napin pet kumlo bangilong bat kumlo bagini ke Jaidbynriew kalong nadu bersedang day Blei ubadan. Bat pet baha lada fi bakla bagini ke Jaidbynriew u Blei hakawe ke sngiu nomsha. Bat ngayang nang ni baganong fingi duai mo Blei say ke brio ke sngaut ho ia kini ke jing shisha jong Blei hagari ba ke Jaidbynriew ke jingi nginom le kai ia kari ba ke Jaidbynriew nginom lilam ia kini ke ri ba ke Jaidbynriew nginom detat ia kini ke ri ke jingi namar kadana po ke jing sedang jo ke jing alam jong Blei Apin puli kitab Proverb ke Bible kong what
penken ria yo mauput Jongki long shua. Blei just ngel tenat ba penken ria yo mauput Jongki long shua. Pitep kamu da you gini ke keren ke pioneering works. Ki pioneer ki bau Blei ula say ya kaban leye ke basdang ni ke riba ke Jaidbynriew da ke kti Blei. Kimi ki pioneer ki ba biang ki nong pen sedang ki ba leye ke pioneering work. But ngekwa agani ke por banganong ifi haba ka Bible ko ang wat pen kriya yo mauput. Kekeren banginum da nginum slan ban lek lumar. Ban sidan ki agreement ki baklumar shabar shani shatai ban shpniat ye kakal aga bor baga jingla la jong kin mau ladangi klemwat yo Blei ladangi klem tip bagani ke riba ke Jaidbynriew kadai kabadana ke ketiga jong Blei ngakwa nganong ipingin pa ke jaka ka bama. Namaru Blei udah nak nega Jaidbynriew ke jinshana de ubasdang. Shangan peni ifi wat ke Jaidbynriew ke si jaintia jingi. Ngan si peni ifi kendiat. Ye ke jinglong jongkeri ke si jaintia na de ubasdang. Latip ye ke nega Jaidbynriew jingi. Bagadai ke ritip beriu tip Blei. Latip yengi bagi degi beri badan ke buram ngidan ke akor. Ngidan ke jing sengasen bagi jing snai yeki wepat ki beriu. Ngidan ke jing tip lem nak bentar ki bobon. Ke Jaidbynriew jingi ke khamduna ki beriu ki bekrong. Ngim da khambun ki nongkrong. Ngim jumlien bantu Fitibam ki beriu menshua kim junut bantu kim junut ban lamler kim junut ban top ki bat ya ke jutang ke bakil klei hagane ke Jaidbynriew jengi tip ya kata la hikai yengi kumta de ki long shua kani ke Jaidbynriew kam judan corruption lagi por ke bamensua. But shanganong ifi hagini ke por. Wat ki wei ki Jaidbynriew ke bawan shagini ke state jingi ki tip ye ke jinglong jingi but teng ki shim kabu ye ke ta. Ki tip ru bangi dai ke Jaidbynriew ke ba mani Blei ke ba wat yo Blei ke ba shakri yo Blei. Ban ngakwa ba fin ngap hangan pani. Kani ke Jaidbynriew ke bau Blei ula kerku. Ngidan ke spa ke po. Ngidan ke spa kendau ke spa mariang. Ngidai ke ri ke ba biang bahana dong sedang ula bu ingi kani ke ri ke Jaidbynriew ke ba itnat na dong sedang. Ngidan ke spa motion, ke spa doyong, ke spa kendau, ke spa siap. Ngidan ke spa ke dieng ke sit, ngidan lot nadang sedang. Nganut banong manganong ru ye kene ngidan ru wat ki beriu ki bestart ke ri ke jingi. Baru Blei udan nado besdang bat kene ke ri ke Jaidbynriew jingi. NONGKREN benye la ke jong ke Jaidbynriew. Nama ngatip bagani ke Jaidbynriew, kedai ke Jaidbynriew, kabau Blei ulah kerku kerpang. At kumbakalong ke Jaidbynriew Israel, kedai ke Jaidbynriew jengiru, kedai ke Jaidbynriew kabau Blei ulah alam na do besdang. Kumangaladep ong hage jingkren jonga syakmat, merbedong ki bangaladep kren menshua. Manu na pedeng jengi ki badawa hage ne ke ri ke jengim judan. Harai fiyo i hang ne ke development kawan hang ne ki institution ki babon ki government organization ki babon ki bawan hang ne nang ta ki babon ki mo ki jing peniang hang ne ki bawan na central government mdadon ba pan ye kata nrei de ke central government ni ke budget i ke ban pinpoint ki hagane ke state ke jingi
But siya ngan siya ang ifinay ay credit e kata siya na siya noro. Be Blei ubaklem yait light na ganega riga jingi. But nga kwa nga nong ifi. Sngap bahaya ganega bang NONGKREN. Haka jing siya na do besdang. Blei udan ha ganega riga jingi. Sngap si banong ba Blei udan aga Jaidbynriew Israel. Hagalanang ga basispa khat sao jong kitab sam. Handai hagalanang ga basispa khat san. Nagad khat ga baar kadai ga bang shiming ni ga NONGKREN. Unang ruai samu ang Balei bagi Jaidbynriew. Kini Kylli Hangno Uta Blei Jongki. Nanut banong wat hadu mentagis ngi. Shibun ba ki brio ki badai ki bam tip you new Blei ba im you disgrace. Ki bala jiu I ga jinglong jangi menchua. Nanut banong bakiru ki Kylli ni ki jingli. Sha you tu Blei ba ka rikasi jantia khanget. Hagabang iyo imenta kamdan syu ke jinglong kabakum bakalong baro si jingem hagabang ila amat na dong idang kena lahir sya ke jingja buram ka akor ke buram galado kibriu kidana ke jingja buram Bat ngakwa mga nong ifiya gani kapor. Ngan wanra dang ni ka Jaidbynriew Israel. Piti balay ka Jaidbynriew Israel. Kahiyara ka rukam jangka. Ngakwa ngan pinifiya gani ka ktiyan snga baha. Balei baga Jaidbynriew Israel ka poy siya ka jing jaburam. Laningan buat dang ni ktiyan balay ka jaburam. Ka Jaidbynriew Israel. Pinapuli na ka Bible ka day. Namar ka daw jang ka jing kerdo. Iya ki nong yalam ki basisha. Ngajis ngosi bapikiran iki brio. Ngajis ngosi bapikeno iki kena samla. Ngajis ngosi bapikeno iki jinglong jong Jaidbynriew. Ngakwa ngan ong fia gani kapor. Lada ka feel ka leadership. Ka Jaidbynriew kala poi lepa siya ka jing jaburam. Siya ka jing jat. Lada ka rijang ikalong kumni kumakalong. Walay kino yunuru nga kwanganong bet na kaniga jaka na kabishay. Kaday na margadao jong ka jing bakla jong kinong yalam jingi. Hado man tagis ngi. Bet nga kwangan pinifi na kaniga ktiin ka jong Blei. Ngan puli na kitab Jeremiah kalanong ka baar puar. Sngap u Blei ukren kumno iya ka Jaidbynriew Israel. Kalanong ka baar puar ngan puli na dudukhat ka beningkong. Kumni wong trai let here siya yings Juda. Kamot siya nong elam. But tukren hang tayo gani kaktian. But to ang to sngaw ya kaktian utrai kus Juda u basyong kakat u David. Mame bat ki siya kri jome. Bat ki priyo jome ki barung na gini ki kردap. Keren ya leadership. Keren ya nong elam. Balei namar baga Jaidbynriew Israel hagani kapor kahir siya ka buram ka ba po ka ba jaburam tam. Blei say prophet Jeremiah. Barong kiri ong iya ka leadership iya ki nong yalam nado ki siem nado ki tu ki nong yalam ki badan lang haga yeng siem ong iki kumne wong try singabo ang gini kitien. Tole ya ke jing bishar ba de hok. Plat ya ke balaluti na ke ktigi nong banben. Wat le ya ke basniu AA. Wat le juborio nong way. Ya ke khun swat. Ya ke riu kentay. Wat penmi ya ke snam balului ya ke ni ke jaka. Kata ke jaga Jaidbynriew Israel. Bagi brio kile jubor. Shimklap bamsap le nagabor. Namar baki don nagabor. Paday nagkatadaw nga paninang ni namar ba Blei. Say you new prophet Jeremiah. Ban penpaw ya ka jingkwa ka jo Blei. Haba
uyo I baga Jaidbynriew Israel ka hiar ke kerdan ke bejak buram. Ulet ban keren persya ia kinong elam. Bad wang igini giktian. Singap wang igini giktian ngan puli nak dekat ke bepra. Wang bon ki Jaidbynriew ngakwa finda yo eta giktian. But bon ki Jaidbynriew kiniat hajan kini gesnong. But kini ong uwe baro yalau paramarjan kamut paramaki kini ki Jaidbynriew ki bawan narut kini pet ye ki Jaidbynriew Israel but kini keren paramaki kini ong gumne namar balei bau trai ule kumne ye kini ki snong ba krau Balei bau ni Blei Jongki Israel uba kiyo I bau ni Blei uba riu uba kentiu uba pelong ni ke Jaidbynriew baki wei pat ke Jaidbynriew kin syap tiang minta pat ke ni ke Jaidbynriew ke pai ke jaka jang ke jing long merau sya ke jing jaburam uong ki Jaidbynriew ki ba ya tip ke kata ndeki yat na ke ni ke snong kini keren paramaki kini ong Balei uni Blei Jongki Israel ule akum ni ya ke ni ke snong ba krau Fitip gongom no Bible gongom ne. Anakum ta kini tho kini juba paramaki kinong. Namar kila lendet ia ke jutang utrai u Blei Jongki. Bat kila mani ia ki wai pat ki Blei. Bat kila syakri ia ki. Pite Ukran ni no ini. Kren tangi kiri upai pa. Ukran ni kinong ilam. Ngadwai nang ni kumubriyo syakri u Blei. Ako ang anong ifi ngayo inaga Bible ini ke jing shisha. Bangim kwa bagi we ke Jaidbynriew kin rkeben ye ni ke ri ke ba it ke jingi. Ba bangi dwai bangi wat ke khmat ke jong Blei ba bangi sa ke khmat jong trai. Ni kwa ba fin tip kum kinong yalam ngi don ke jingkit clear. Ngim kwa bagi briu kin yo I bo Blei bishare ke ni ke ri ke jingi. But bau I no igani ke ri ke jingi but bau kenria. Namar bau yo I ba ke jingi lam jangka ke poi ke jinglong ke hiara do kata hang ni wang igani ke ktian wang. Namar kila lendet I ke jutang ke jong trai Blei Jongki kamut ki klem bat ia ke ban buram ia ke ke bau Blei wang. But ke babut nang ta ke Bible kong kila yamani ia ki we pat ki Blei. Bon ba agini gisngi ki ba mane Blei ye spa ki ba mane Blei ye ki brio ki ba mane Blei ye ka buram bon ba ki ba mane wat ye ki sot ye gini gisngi don ki ba let shaka jinglek so lek rei shua jangini ki election tang ban job shano ga Jaidbynriew jangi kan poi Shanu ke pateng cengi kan pai. Namar ngi Daniel Blei uba yo I ke Jaidbynriew. Walik klet ikata. Walik klet ikata. Pigi beshim ye ke jing senshar. Pigi beshong lashai jisngi. Ban se shim smai hapo u governor. Bat ban yang hangto ban puli ban shim ye ke jing smai. Bapin le baha bapin senshar bapin ya aga ban bat ega justice ban le ega hok ega jing bishar ngakwa bapin perkhat baha namaru Blei uyo I ngakirpat ega ega por fi bapin snap baha ega ega jingkren Dwai bo Blei un pen ki ega riba ega Jaidbynriew jingi manginom poi ega ega jinglong Balei baka Jaidbynriew Israel ka hiar. Ka klem hiar namar ki paitba. Ka hiar namar ki siem namar ki nong yalam. Ki lendet ega jutang ga jong trai. Bat ki let shigi we pat ki Blei. Hagari ga jingi ngila poi shata. Kanungot ki babat ega jinget ki baskem kum ki kristan. Kanungut ki banut ban yang haga jing shisha.
Kanungut kibanut ban ya chakmat baru Blei. Ngituna Gibriu gibadan ke jinglong jing im gabashisha. Keren fi Gibriu gibasngap ini ke jingkeren. Ke syangru hangi gipat ba. Balada fiyo ikum gani ke baka Bible ke keren ke baka peni. Bakum ke Jaidbynriew ngide Gibriu gibadan buram. Ngim de gibakrong. Balei pin kuat banit krong maniok ke syajar ke sanspa na ki candidate ini kisngi. Balei pin ya mare. Ken mau ngakuat findan la ke jong ke buram ke bapidan. Namangi dan yo Blei uba sumaringi uba klem sha ingi bangin krong bangin to bangin luti uba klem sha ingi bangin hap apeng ke jingjar ke bakordit nama Balei dan yo Blei uba pinbiang ingi tongin bat ye ke ta ke jing im jingi ba ngi kum ke Jaidbynriew ngim de Gibriu ke bakrong min shua pim jui Gibriu jingi bangin paisata nama Gibriu jingi wat lada ki duk kat no kat noru ki buram mela ka jong ka jingim kini try kini excited kini persanghi ia kaban kamai ka ji namar kim sngotanat iga jingkrong mentanga yo ika hiar ka ni ka jinglong jong ka Jaidbynriew kasi jaidya bangi shongshit abangi yo ka arspa tingka habangi shongshit bangi yo ka sanspa tingka ni shongshit abangi yo ka syajar tingka ni shongshit ndangi yo gitar ni shongshit bat ngia sngotanat bania mare pimtip ngi hiar shi ka kerdan kabangi kelalong ki nongkrong hagini gisngi bat ngaduai bau Blei un penki ia pibara tongin dan ke donot banong try ngim kwa bagi wegi Jaidbynriew ki nyau banyangi ngim kwa bagi wegi Jaidbynriew ngi dan yo Blei be im ubala yap aga ding flau bala mi pat aga jingtap ubala ia ka ban kerkhu ia ka jing im jingi ba de riba ka Jaidbynriew atwai ha ni ka par ba pindup tip fitip ka ni ka Jaidbynriew jingi ko mga ong fi ha ka jing shisha wat tanga kerta janga ngampat darang ba ndenga ken mau pa bangi dang kena bagi nong yalam jingi kim ju sha ingi bangin tok bangin to ngim junut ban tok ngim junut ban to namar bagi nong yalam baro ki keren persha ia ga tok ia ga to menta hiyo i wat ki brig badan buram ki pai shika corruption ki klem don buram sho kehiar ke jinglong jing im barakwai pet ye riba ke Jaidbynriew jingi fiyo iga long kum no menta shupet ye riga jingi ngas ngolungo badang don ki banut baniang apa ki platform election bani tho bangi le kumta bangi le kumta barkari ke jingi dalaki khamat ngiyo i Gibriu badan laka jang spa khandau ki miyo banti laka long shikinu kinu ki thanya gari ki jingi Gibriu kim tip shukum no ban le ndan ba yo i kata ngidan aga jaka ka bangi lapoi hapo kerendang ka bangin sayap jelap ladangan syukuran nang ni namar ngamla sya ya ka ega bangay yo i bon ka bangila lilam lut bat ngila dilut ya gani gari ka jingi ban nga kwa nong ifi ya gani ka par sapet to yano pimot ban jet ya gani gisngi yano pimot ban peniang tongin ya duai bau Blei un pelong ya Gibriu ki bobot ya gani gisngi ki bashim ki vote ki jengki ban let tap aga vote nakam ta gani election ban yo i balada ka bakla ka leadership ka Jaidbynriew kan jat ngi pelong ki jing duai hala ka jong ka yeng ngi pelong ki jing duai ha ki jing seng jingi ban nganget bon ki beduai
Kadai ka bangi kwa man khat igi briu ki betip yo Blei bikin wan lang bani side namar ladau Blei kun ria nang ni Jaidbynriew mdan nanti yengi. Ane ladau Blei udang don bat ka ni ri ke jengi. Ngindang yo yeki nong yalam ki bakat kum ke jingbo bet ke jong Blei. De Blei bapeniang ni bukat nesa. Ma de Blei bapeniang ni bukat nesa si ke jinglong merat. Habau sarong. De Blei bakentiu yeki nong yalam. Ni buram iki ngi kwa bangin duai ndrei ngi kwa shwai ga bangin peniang iki tongin da tip ye gane ke jing shisha balada ka bakla ke jinglang nong yalam ka bakla ke Jaidbynriew tanom keno ini noro duai gane ke por bagane ke bang kren kan long ke jing mentoi fi ngala ju puli fi ke kitab jing ruais no sanai baga to ke jing ruais no sanai gal nong ke besan bro ke kren sepang ke Jaidbynriew Israel baga hiar se ke kerdan jong ke jing jinjar kadang ke jing le ben ki kan thai khna kadang ke jing long mrao hala ke jong ke ri thiet ye ke ki hap an thiet de ke pisa ye ki ding dan kam an siu pisa ke berem ki khna ki hap an trei shitom kan thai khna klem buram shu fio ye ke ri ke jingim dan shu ke buram ki temen brio ngila apa ga jaka ga bangila hiarlot aga buram aga akor aga kerdan aga yok ga kot ngila hiarlot pat teng ngidang ye kop ye ke development aga riga chengi snasi banganong ni fi ga ni ga por tanginum shu sharpen bit aga ni ga sngi renga kren nang ni daga ktien ka bo kordor ga jong Blei mangayo ina ga ni ga Bible baga Jaidbynriew Israel kahiar na kekerdan ke jangka fitip hak kitab jing ruais no senegel nang besan ke dekhat ke banyau u Jeremiah u ong gini gikten ong kikpa jangi ke la lepop bat ngikit mangi ye ke pop jangki fika jing bakla jangki long shua jangki nong yalam kawan rak ke jing jari ki pat ba nak ta daw shua fin jit biangi gini ke san snem tengin pet banginum bakla ban jit igi nong yalam ki ban long ko problem pat ye ke pateng ke jengi sedien tengin jit igi brio ngakwangan sipeni vi kendiat tengin jit pi ngakren nang neba kari ke jengi ke hiar namar bangi kerdo nong yalam ngim dan ki nong yalam ki bada desha ki nong yalam ngim dan shu ki nong yalam kumu JJM ni Rolls-Royce ngimdan shugi nong yalam kiba start kiba yo ijngai kiba champang kiba shepting kiba bo yo Blei ning kong aga jingim ngimdan ki nong yalam kiba dan ke jingla ya kiba ngaladep keren habro ar ki jing keren jaga kiba ladep Pi ke jing bom dan jang ki nong yalam ki badan ke jing yo ipau ko bejingai. Ang no ki visionary kita ki badan ke vision ki bala ban yo isu jingai shanugan pai. Ngin hap ha ketrap ka ba ima ba hakine ki sanji pausnam shikmat. Lagalong ha ke jing shakri Blei. Lagalong haka yok gekot, lagalong haka yok kam yok jam, lagalong haka pulih dangle, lagalong haka tray kekta, lagalong haki babun ki jinglong jong kene ke Jaidbynriew. Ngin poi haka trap ke besyirkai, lada ngimdan ki nong yalam, ki badan ke jing yo i ke bejingai. Tongin duai, ngakwa bangin duai, ngakot ifi gani ke khat pratrik ru, balai ngakot gani ke jing duai. Mdei setia bangi kwa ban le gani ban pen pau nam kata kadai ke bau Blei sngal tenat, ladang idan kum kata Blei sngal tenat. Rekin mau ngi le gani na mangi kwa igi brio jingi bangini wan lang. Ban duai. Lama lada fi duai show no Blei bukrau, udang la ban sei gi nongilam. Ki bakat kum ke plan ke jauh Blei. Ngakwa banganong ifia gani ke por. Ngidan kami ke brio.
Kibadan kedonot ke beshisha. Fitip haga Jaidbynriew Israel. Hakiwe ki kentien ladangan keren. Wat ladangan ni Jaidbynriew. Kalau poi syaga standard ke ba po atom. Hagitu ki por. Hendrai nang pet ye ke Bible ngayo ibau Blei uklem kerdu brio. Kiban yang naga bentaga Jaidbynriew Israel. Ngayo iyo weu brio bekrau ke Bible. Wat hadin jang itu ginong elam ki bekrau. Kum ki jang Joshua. Kum ki jang Moses. Mau ki brio ki bekrau ki bidang ke jingkit kli. Hendrai wat syadin nu Blei udang say ki brio. Kum Gideon. Lapin puli adin baga Jaidbynriew Israel ke syong merau. Nyau senam baga Midian. Hagi nong Midian ngamun benong. Kisah le ben, kisah nyon ben, bat kisah ban keni lut ye aka barok bagi long merau. Aingu u Blei ba umi u Gideon. Tapi puli na gani ke kitab nong bishal nong ke Jaidbynriew dekat bakat lai. Nda bau Gideon umi shabar ban trekam. Haga baki wakim not show. U Blei wana ke durjong wangel. U ye kendo baru Gideon. Baru orang meo beriu bersenrang ke mensia mutrau dan ringkat bat me. U Gideon uklem kemen ni kata keketian. Wat ka bau yo no Blei. Fi uklem kemen bau Blei ya ro yu bu orang meo beriu berselur. U Blei dan ringkat bat me u Gideon uklem kemen ni kata. Fi uklem kemen balai wang. Ladau Blei dan bat ni. Balei gini ke jayangi. Shano ki kamba ki bau Blei ujule ye ke Jaidbynriew jengi mensua ni kwa kum kita ginong elam ki panwanra biang igri ke si bejantia jengi syaga buram ke bagadai bandan Gideon uklem piang igni ka bau angel Ukrainiu bau ang meo beriu ba senrang ke mensiam utrai ulang ringkat bat me uklem kemen ni kata orang lada me ong bau Blei don ringkat bat nga asya balengi jakum ne tanginum si ong bau Blei don ringkat bagi si bejantia kat baka jinglong jong ka menta kala poi sya jing hiar ka bala po palat ka Meghalaya gade ka way ni state ki ba syadin do aga jingnang jing start mentangi poi syaga jaka ga bahir tam haga jing long jing imwat haga pangga crow ngi poi haga jaka ga bashkhmat manu ba pet ye ga health care ga bangiong ban ga khwa nganong fi ga ni ga por ka state jingi mensua ngani thui pingim judo ka electricity ka again rementa tang super ngi dan ka shut down ga bamal ga por kita ka load shedding ka bamalay ka por. Banya duay bau Blei un kta ipi bapinyo i. Ia ka jing shisha. Bakum ka Jaidbynriew. Ngimdan ginong ilam ki bakum u Gideon. Kipam syu kumen man syu syong man syu sngal tenat. Ban syu ang mangingi biang Tangin mi ki beriu ki bakum u Gideon ki bang shano u Blei. Ingin dua ibu Blei un say ki beriu wat ki beriu ki besyakri Blei. Ya bam singaw tanat tangi ki niam bam singaw tanat taman siya lejing iseng. Fitip ki nong elam ki besisha ki degi ba wat sisha yo Blei. Lakalong hakanong ka jaka bagi yang. Singaw si banga nong ifi ki negi degi bangam ju singaw tanat. Pagkataka day banga yo i. Bagi platform election. But way candidate ukadaw kti ya way pat but way candidate ukadaw kti ya way pat but kiya kena way ya way. But abang iya kena para mangi. But ngin siya yang. But ngin siya le election. But ngin sa peniat ya ganegari. Nganit ko ipi mano babiang. But ladang iya tiat but ngiya kena para mangi syanukan po igari ka jengi. Kapang asngaw si banganyo igaday bangi kena para niamru. Way no yalam ya way niam kuran banyo way no yalam way niam but ni dan por ya taban yele. Ni klem yo ibo satan ubang ngim yo i
unang tray ke riga jengi de lenti ke beper ban penjat. Badai na kata daw nga yang nang ni nga kwang anong ifi. Tungin mi ki brio ki bakumu Gideon. Ki banut shishabaniyang aga jaka baki we ke miyang. Ki badan ke jingkit kli ega riba ke Jaidbynriew. Ki badan ke jingyo i. Balei ngem say kum ki brio ki balong ki badan ke jingkit kli kumuni hemaya. Ki bahabau dan yala dia ke posyan ke babiang. Ada habau yok sengawi ke news baga Jerusalem la tangi ke ding bagi kendok jengka la pra. Baga Bible kong habau yok sengawi ke tanah kitab ni maya lebih pulil nang beningkong dan dekat beningkong terkong habau la yok sengawi kata ula syangkap baru la yam ula syajing it bon sengi baru duai but piu ikum no bau shim ia kaban sacrifice wat ega kam ke butrai wat ega tulap ke bau yok usai na ke bentak ke jingdon kam joga Jaidbynriew but people upani yang pat eka tanga pedeng kisan fu arsngi ia ke nong ba Jerusalem kaba melaban peniang ka dagi senam dagi wepat handai tangsan fu arsngi namaru Blei don bagi nong elam ki bawat shisha yo Blei nganget ka riga jengi kandang yang bat ngim kwa bangin poi syagane ka banga ai kerteng mandagi sngi Balei baga Jaidbynriew kini Kylli Hangno Uta Blei jengi tangino mitit para mengingin me keren we pastor we nong yalap barang tangi kena ngi kenta nang ta we nong kandidat kena you we na tangi kena ngakwa ngi me kena tangin wat igalenti bar kalenti ga bang ngakwa nganong figure dan tangane we la ga Jaidbynriew ga hiar ga poi shiga leadership bar ka leadership ko don kaman tip bagadai ka ba tip ban wat igalenti Blei bat la dangi let ban vote agini gisngi tangin tip igani ga jing shisha tangin duai bau Blei unsai shisha ia ki nong elam ki badai bat ngada kermen bagani ke jingkren jangan mata ke sengi kan kelalong ke jingkren kaban pen kersiu biang bapin kitia naga bayot ya manginum sushang shit bat ki pat ba tangin night shiga vote daga jing shapting yo Blei bat tangin duai bau Blei unsai ki nong elam ki bashisha ngala keren ni ke Khubor ang kwa mga naong biang ifi ai ki we ki Jaidbynriew kinom Kylli Sha Blei jong ke Jaidbynriew si Jaidya hari tongin duai bau Blei un pelong biang babaro ki beri ke bam tip yo Blei beim kini yo i biang ke jingdan jong Blei ke riga jingi hagini ki san snam shifo snam arpu snam shikman bat ngada nget balengba ke ni ke jing duai be ke jingkren kan wan ra ye ke jingkla ke bakrau hagri be ke Jaidbynriew tenginia trailang da ke bengi duai la ke jong ke yeng wat ke khmat ke jong Blei nai shapen be no ro ai Blei bo ifi ke akor ke buram ke bengi don kum ke Jaidbynriew benginum syatiet ano benginum detat iki bedegi jengi shiki wepat tenginum kuat ha iki tengin yang baru Blei kum ke Jaidbynriew ke badan buram tengini duai lang ha kini ke por bat ngedanget kini ke Khubor kan ke khuifi ko panga yang nang ni Blei ngala kren ni ke ketien ke jame kumbanga la ban snelto bat try a Blei ngayo i bagani ke ketien ke bau nong ruai sam kren try a Blei be ai kan long hangi menta ko pa bangin perkhat bamangiru a Blei nginom sha kren na ke pe Jaidbynriew bakin Kylli shano Blei ubangi shakri baro shigata try ngadwai bamen pen pau laga jang ke buram hakini ke election ke bamenta ko pa Blei yang nang ni ke try a Blei ngadwai ko pa ba ye ke plan ke jang ke jingdom baro ngi be no sejingai ngi pen kelon ken try but ngi dwai a Blei ye ki nong yalam jingi baro ki ban salong ki candidate ki ban yang but a Blei be ki ban job agini ke election ngi dwai ko pa bakin dan kan ke jing snel to ngi dwai ki nong bot baro ye ke riga Jaidbynriew trying in ngi dwai ke state Meghalaya ngi dwai a Blei be janga kmi laga khmat jame alor ke riga Jaidbynriew wanum kin ria try kmi ko pa yat lat na ke jing baman ino ko pa Blei pech
shiga jing snake jame. Ken mau ye jing snake try. Haga jaka jang jing bitar. I men ken mau ye jing snake try. The try go pa bang in yo igan nang jinker men. Sa shisin pat ye ga nega riga jingi. Men say ye ki nong yalam ki bakat kum man ge jame go pa. A blaying at a twy. Pen bet ye ga nega election. I ga nega jing ye penlong bara blay. Trying it dwy a blay. Ye ga authority bara blay gen laban peniak. Kanum dan ge jing snam kanum dan ge jing kenok genta. Kanum dan ge jing plumar kanum dan ge jing shon jing sam. Shi shnong shi tau kanum dan ge jing pat jing pra. Rego pa penlong ngi ke Jaidbynriew ke dan buram. Bat ke batip ye me a blay be it jonga. Trying it islet sheme ge buram. Haga keteng ke badan bor tam ge jong chisung it wai. Amen but. Amen but amen. U blay un ker goeie fi. Ku blay shibon.